Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Te mentagas ngi ngadon bat para jonga, para bakado jonga. Hakane ko video mentagas ngiru ngin ya keren Japangka. Oily skin, mo acne prone skin, mane badan pimples, badan acne marks kumto. Te kumno bangin treat lagangi don pimples, but acne marks, active acne marks hakador kumat kajongi. Tengaru shade long kumai hi ka skin type kajonga kalong thick bit kumai mo te kane kade ka genetic ila padong mo te ngaru ngadon oily skin te iru idon oily skin oily acne prone skin ila manong mo te mentangak syukwa ban kelikan dia chapangka skin kajong pi nomor don sau jai ki skin type ma oily dry combination but sensitive. Te pidon skin type ka ayu ma Ngaton skin type oily Oily. Pihi. to iru idon oily skin type ma te mentakas ngi syukwa ban yakren kan dia chapang kumno ban take care ya ka skin kajong pi ma namar ngaru ngala deban ya thu ya phi banga ngadon oily skin te ngashai amat pun bhagine ki problems kum acne marks pimples kum to te menta ngam don shu pedayo pidang yo ine banga don pimples Em te menta ngam don pimples shu namar ba hoi nga tharai pra te phi ngashai use bun bhagine ki products ma te ngala tip hi kandiat konsait ma shapang ki products ki bakumno ban badon kam ngala deban recommend ya ki kato katne ki products na kabenta ka dor khmat ka jong imo te ngakwa ban kelie i pi ta ayu mo ka pom step hagapor stem ga niga sunscreen bi Dr. Shed haldi an hyaluronic acid mod best bahagan niga sunscreen ubi stem ka kam tamma step atwa dat kasngi gaye kam ibatan khanna dang lai score so yin line le mod yo abhagas ngi te mod porm pa ambi agan ni sunscreen mod thang bhagas ngi ngate mana yin line mana ye mod chna betawa thang yong ga thanga ga ye te mod ledu wa recommend gorot kan ni ga sunscreen yanga te mod ledu obi aga gane te mod mod protect ka skin no te mod kasngi ga ye lem already yo go that direct ben mo skin te mod best bahago te mod pile la da kwa piu bi mod yo like na ga jing thang te recommend ba pi gani best bahago te mod te pi bi te yewan te ka skin ka do khmat jong i kam thang yong shu mo ka protect bha ya ka skin ka jong i te hakapor ba im patta ya ka sunscreen i long thang yong bha ka dor khmat na mo ban sha ya ka sngi ya pom step bum to khandai steng bum to te klem da ta sunscreen e ka mod ba kan sa khta bha ya ka dor khmat ka jong i mo te ong ba na do ka por na do ba ita ya ka sunscreen na Dr. Shed te ka protect bha ka yada bha ya ka skin ka jong i te menta im don sunburn shu te phirang don sunburn na kum na em don sunburn shu na do bai ta ka sunscreen ma te kane ka de ka review na ka liang ka jong i de banga shu ai ka review ma kane ka de ka review na ka liang ka jong i bon bha ba ka liang ba ya ki khna te ngin apply da ka sunscreen ka bakum no te i la don mo la don khat pra tam gum to khat pra snem tam te iru i shat padon kam da kane hi ka sunscreen ma haldi and hyaluronic acid sunscreen kane ka de ka chemical sunscreen te phila ban ta kane ka sunscreen la da phidon khat pra snem la da phidon khat khandai snem shaneng gum to phila ban ta kane ka sunscreen te iru lakat no banai menta phi ta kane ka sunscreen tharai sau san kumtai sun banai hoi la ta ya ka sunscreen sun banai e menta te la tip mo ya ka jing best jing bha jong ka sunscreen ro te la de ban ya thu ya phi ba ka eye protection bha ya ka skin ka jong i ro te menta im don
sunburn shuma haka dor kmat menshua isha jong ba yo sunburn hang ne ha forehead jong i te menta don sunburn shuma te kane kade ka sunscreen ba isha ta akapon step hakapon ba idap side kmat kom to idon oily skin i pedon kam moisturizer but sunscreen tangkum tahi te kalong simple ba te phila ban follow ya kane ka routine nada phidon khat pras nem khat khandai nem don kam ban ta bon palat ki products ma te mentang la da banyak crunch phangka sunscreen te ka acne marks but pimples ma te tenga don ya kane ka salicylic acid ma salicylic acid serum na pilgrim te ngala da ban ai ba in try ma te menta try lakat no ngi lakat no miet phi ta ya kane ka salicylic acid serum Chitiao. Hoi ila adapta shita yaw neu serum na pilgrim te try pila yo i he ke videos barem jonga ngala da ban ong ya phi la da pidon oily skin gum to pila ban ta kum niacinamide serum na plum ma plum to ba 5% ngala da ban ong ya phiru te namar ba la da pidang shusdang ban pron kam ne kine ki serum te pha ban apply the kito ki badon less percentage ma to plum serum ru serum ba best bha haka jings ngeu ga jonga haka skin ga jonga te tangba kane ka salicylic acid serum ru kadon salicylic acid but niacinamide ma kalong 2 ingredients sangne salicylic acid but niacinamide te ngala daban ong pi by idon oily skin te lada pidon oily skin te pi haban apply kom niacinamide serum namar niacinamide serum ula ban control ka clean badon haka dor kmat ka jong pi te ngai bet ya new serum ban apply haka skin ka jong i te mentala dap shita yeu bai ta ya kane ka serum ma te hoi ngakwa ban yak thu epi khandiat ba idon acne prone skin idon active acne ru but idon pimples but idon acne marks ru ma te lada don apreng jong phi ba don kum kane ka skin problem ma ada ka dor khmat ka jong phi kalong clean gum to te phila ban apply da niacinamide salicylic acid serum plus niacinamide na pilgrim te phisngeu kum no mo pha kapor phita ya kane ka serum Hakapor bi aga gani ga serum mo nga mo am skin no ga skin oily temut por bi aga mo snyawa te duna gani ga oily ma haga skin yo nga temut snyaw bang bahau bi ka mo dang chitiyaw ade baga bi mo snyaw yarap haga te gini gi aktif akne le gini gi pimples mo chna ba yo yap ye gi te yuluti te ma daw khu ngi khmi lanti ba kan khoj hi mo active pimples jong iru la khamduna manta dengan pen iya phi ka close up camera ro mo khna ma phim yo i bha te ngakwa ban pen iya phi ha ka we ka namar ba kane idang shusdang hi banta te lada don kino ki lada pita ya kino ki serum bat ki cream gom toru kan shimpor ban trekam hakador khmat ka jongpi nga shat ong bun bha ki videos kumta namar ba ngim yo iya ka result masenta mo tengi haban yasha tengi haban long consistent ban apply man la kamit te hoi ngan pen iya phi ya ka result den shibanai den arbanai gumto dengan sepen ibiang pi ya ka result mo kaya rap ne kam yarap ne ka skin kejong i te long soft gumto ngakwa ba pin ya thu hi ma một một sao băng ba ter kombi te một oily một kam tu nga to khlan ha mi chet u ye cha khamat che ye le te một oily bhag skin no một mana bi aga gan ne một gata ga oily skin duna te một sao bang ba ter kombi le se một to go am side effect go yem am mu kta go ye le ya ga ni ga khamat ga ye te một sao bang ba bi aga te ya kan ga serum ru klem don irritation klem don dait boy kumto ilong bet kumba shat i shata krem kumto ka por men met
tem don reaction haka skin ka jong i te kalong gentle mo haka skin ka jong i te ngam tip pat mo lada pidon sensitive skin te kala ban pendar khong ya kasne do jong pi lada pidon dry skin lada ka skin ka jong pi kalong very very dry kalong tor khong balat te kala ban pen tor khong ya kasne do jong pi namar salicylic acid serum ka long dry kan dia ka skin mo lada ka skin ka jong pi kalong dry gum to lada ka skin ka jong pi kalong tor khong gum to te kala ban pen dry shu shu ya ka skin ka jong pi tang ba phila he ban ta ya kane ka serum da ka ba phi padon kampat ya ki cream balong oily gum to mo balong creamy gum to te phila ban padon kam te lada phi kwa ya ki moisturizer ki cream ki ba bhana ka ban ta ka dry skin ru phila ban comment section te ngansa ya thu e phima te hoi kane kade phang jong ka salicylic acid serum but niacinamide ka jo ka por ma te ngan ong phi kum no ban pa te nga kwa ban kali phi ha ka por ayu phita ya salicylic acid serum ya gani ka salicylic acid serum mod ha ka por imit ubi the te te ban ong ba i shaita ya kane ka salicylic acid serum ha ka por man me amar kalong sensitive khandiat ha ka sngi no te lada pita ha ka por man sngi kala ban thang pan ban ya ka skin ka jong phi mo te ta tang ha ka por man me te haden ma phila de ban ta salicylic acid serum phila ban ta cream mo direct te tang kum ta hi ka skincare jong i ha ka por man step tang sunscreen hi but moisturizer te man me ru tang salicylic acid but cream te tang kum ta hi te man ta nga kwa ban ya thu ya phi nga la de ban ya thu ya phi tharai phang jong neu face wash na conscious chemist te don ap deng jong phi ba ong yang a kong bo ha ka por banga site khmat yaw neu conscious chemist te ka pan tar khong pan ban ya ka sne do ka jong a te nga kwa ban ong ya phi hang ne ba nga la de ban batai phi la da phi don dry skin gum to te kane ka face wash ka don 2% salicylic acid mo te ingredients te salicylic acid ingredient kala ban pentar khong ka sne do jong phi ma te na kata ga daw nga ong ba la da pidon oily skin acne prone skin gum to te phila ban pron kam yaw ne te la da pidon dry skin gum to ru la da pidon active acne pimples gum to phila ban pidon kam te ha ka por wa phi deb ban sai khmat mo nyat ya ka khmat ka jong phi wat nyat hado ban dar khiang nyat tang malumala hum to wat pan khang than ya ka dor khmat ka jong phi la da pidon dry skin ma kada nga ong phi haden ba phila da ban sai khmat da conscious chemist cleanser la ne face wash ni la banong te ma san da ban sai khmat ma san pa ekne ki serum bat moisturizer ha ka skin ka jong phi khnang ba phin light na ka ne ka jing tor khong na ka dor khmat ka jong phi tangkum ta hi shaphang jong ka ne ka face wash phila ban pron kam kum derma ko face wash ru ngan ad hakane ka video ha po ka description box te la da don apdeng jong phi bakwa ban order conscious chemist baru dermaco face wash te tangkum ni hi tenga kwa ban ong ye phi sa ko we mo namar pa bun bhana apdeng jong phi bam pat tip kum no ban order ikne ki products tenga kwa ban pansha ye phi mo hangne ngala da bantak bun bhagi products haki videos parim jangaru te hakane ka video ru ngantak biang ni kini ki products bangi pidon kamo lada don apdeng jong phi bakwa ban order phila ban link direct hapo ka description box phila yo i hang ne ha screen ru mo kini ki products bangala da bantak te mo phila ban click direct hakane ka screen te phila ban link ru hapo ka description box saat ikito ki products haka card ka jong phi hapo Flipkart bat hapo Myntra mo phila ban order na Flipkart phila ban order na Myntra na ka link banga bu hapo ka description box namar ba bun phana preng jong phi ba confuse mo da ka ba phile kumne phinom confuse shu phila ban order direct ekato ka product ba phikwa mod ba phila ban order direct te kalong ru kum ka we ba long kum ka jingarap ya ka channel ka jonga ru da ka ba phi order na ka link ka jonga
te sakawe nga kwa ban ong mo nga mod ban klet ban ya thuye phi ba lada phi don sensitive skin te apply tang lysin haka shitaya umdo haka por menmet te ite imdon sensitive skin te apply be man ka met mo te hoi tang kata hinga kwa ban pensyaya phi lada phi don dry skin te dry sensitive skin te phila ban apply tang lysin haka shitayau shimet pot kumto pihaban apply Monday Wednesday but Saturday te tangkum tahi haka por we pipodon kam vitamin C nai podon kam salicylic acid serum te tharai phila shai mo kumno ba phin podon kam ya uneu salicylic acid serum lada phim don sensitive dry skin te phila ban podon kam man la kamero mlele tang ba nga kwa ban pen kan mau ya pi hang ne mo ba lada pita ekino kino ki serum lada pi dang shu ta nang kong haka skin ka jong pi nai jam direct mo haka dor khmat ka jong pi shu le patch test hang ne mo hakine ki area kumne khnang ba phin tip ba pi ya den em ba ki to ki serum lane ki cream ba pi ta haka skin ka jong pi mo nama ngidon la ka jong ka skin type te ngim la ban ong ka ta yo le se ka ya habat ka skin ka jong bat ka skin ka jong i tang ba kam ya habat ha ka skin ka jong pi te tangkum tahi ikane ka jing ban shai te la da dang don na preng jong pi bam pat shai te phila ban comment hapo comment section tharai kane ka video ka ai jing ban toy ya pi ki badon skin type ko mangi te la da kane ka video ka ai jing ban toy ya pi te wat lam kled ban like, share, but subscribe ekane ka channel te la da phikwa ban yo I bon ki videos kom kine te sa comment hapo comment section phikwa ki videos ka bakum no bangin penmi next te kane ka video kala poi sa ka bakot la da phi itanat le no yakane ban like share but subscribe te bye bye take care and stay safe love you all